bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party menta ka sngi ka arpo khandai tarik ujemang kala ajing ero yo principal mat kinong hikai ka St. Anthony's College kibala persang man penlong ya ka jingya terko hapdeng unong aiktin ka party VPP Dr. Batskem Merbo paru State President ke NPP Dr. W.R. Karluki halor ka phang ka baong laka jingdawa jong ka VPP ban penthmai ka job reservation policy ka long ni ka basyong niya bat ka baday ka St. Anthony's College kumbala tip baka de ka weni ki college ka bala pau bha ha ka thain sa tailam mi ka bala no ru yu sunyang uben hei ha ka imnang ka salang ha ki post nem ki bala let no bat hagni ka kentiru kala mi shakman hadin bakala don ka jing terwan ka liang ka VPP ban penlong nya ka jing terko da ki kinhon ki bamsha liang Henry kabalingo apat kalong ba State President jong ke NPP Dr. Karluki sim tre ban wan ya sim benta kini gajing terko balahap ban penpep no yaka nakaliang unong aiktin ke VPP Dr. Batskem Merbo ula ai kajing menjor ban ya sim benta hagni gajing terko but way ni kinong ikai ha school ba North Eastern Hills University ru ula menjor ban long usong kenor Henry ke jingbom tre jong nongelam ke NPP ban wan syakani ke jingnya terko kala penduk nong iki nong song ke jela badru i ke kabuk siar ban yos ngau dalaki jong kiskor yakinia bat ban pensong nong rim ya ke jingdawa ban penkela ya ke polisi bahakam ha ke jela